Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Uwei u rangbah ïa uba ym pat lah satia ban tip kyrteng u la mynsaw jur hadien ba u la leit tynrah da ka scooter ïa kawei ka kali Renault Kiger ha Umran Ñiangbyrnai ha surok bah National Highway 6 ha ka 18 tarik u bnai Naiwieng 2021 ha ka por kumba 2 baje eiei nohphai sngi. Kane ka scooter kaba don ïa u number ML04C 7049 ka dang kiew na ka shnong Umran ban leit sha Umsning, hynrei hamar ba la poi ha ka shnong Umran Ñiangbyrnai ka la leit tynrah ïa kane ka kali Renault Kiger kaba don ïa u number AS01EV 2320 kaba dang hiar na Shillong ban leit sha Guwahati. Ïa une u nongñiah ka scooter uba la mynsaw jur la pynkit noh marmar sha CHC Umsning ban ïoh ïa ka jingsumar.